la ban pen ken mau kan ke por hai swa ka ban ngân sak khay yo biskot ha ka sen ka ni kong ni ken mau ban pen long jeng duai đây là hàng ta bát ya ka ai ka bang yo ban khay ni kong ni ai so blai Perlok mentang dan hang ni hak senong se kolong West Kecil District te ai kublai pi ki perlok ki baju kersian ya kan ka channel link ba ka jing subscribe jong pi lima ka jing share jong pi bat menta hadin ba ka to ka video ka bang la pen i sepi ki pajba hak be de tu wei u nongrep ya ki biskot hak ba u de wei u marep u ba la pau nam ba hak ni ki sngi ki por menta hak ba bun ki jing thong kum ki ru hadam bat ki wei ki la pendu jaj no ndai gila sedang manrep no daun biskot tegi babon ngi i baki kwa bha kumno bang ya keren bat utu nongrep bat menta sachisin pat ngan lek ha ka tu ka jaka bang nyo ban ya keren sepang kumno ba ma urap ha ka bang i la dengin pe po snong jungi ki babon kim ju kham ya so bha ya biskot ndai ngi i utu uwe pat nongrep ka bang yo ban pen i chisen ha ka ba ka tu ka video ngi i bakala viral bha tingin yo banyakan company amanta kumno urap kumno uthong bat kumno ule bang yu bu biskot ju so ba kum to tingin lek hak to ka jaka amanta perlok an pen ep ga pin sha score ma phi ki paj ba no rap ba phila ban ya rap kum ju kum le ma u khnang ba marap jong phi biskot un so ba bat phila ban yo di khambon shayo lane sha ki bawan thet na ki yang jong phi ti ap ma perlok yo banyakan bat de no rap paj perlok ne poy ka jaka kani kede ke jaka ka bacisen ke bang leyo banjakran ha ka bang ui biskot ka to kopor ki don ki biskot ki ba kham he andai mata bedeng i ki haden ka bam i layo ban kek ka to singi ngaklet ban ya thu ye pi ha ka to singi haden bi kek ngam tip i yo ka nomor ni andai ngi i bu biskot ula khambon te haden nang to bedeng i ba haden bla dep kek biskot ulong pat kumne menta ka hudu kani ka arpau tarik jong uni ubenai banyo ting ui kene ka kpar ni don kum ju ya i rangba kene ka por ka bang sayo ban yakran pe kene ka de ka ba ha kene ka por bumta biskot ulong kum ni ki badang red ba jing sha bro kpar mai khá là thật siêu long đi đấy mai khá situ dong baru kpar Hatal let long nu tu i chla. Mana. Wala wai. Baru super. Yo nan pen tok Baik perlok. Finisher khai ke jengwa jong biskot. Nang lek baik biang setai seden mo. Baik. Anang mut bakala so last chisin tu ka sin ke bangawan tan ya kani ka video ndai mata bedeng i kalwa khamsir khai su pala la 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 boros kper long ikum ne bal compare ber sinong kene ke sinong se kolong West Kecil District kam da jengai na ka suruk ba national highway ka bayat na nong stoy silong te ngene pej ma perlok te udai la jaj biskot ne la ujaj sembai ne kede kum rap ne kono kodor ani di serkai ke jingwa perlok mentangi dan hang ne haka sinong se kolong West Kecil District indon dekat bat ini i rangba ibadai i try jong kuni ka kper te kibabun nap dang jong pi ki paranong rap nga yu i haki komen jong pi ba pi ong ba ni dei ban yo ban yakran ba ban yo sngew khambnya ya ka jingkran lane ka jing yathu jeng unu nong rap kumno urap bat kumno uthong kala ban long la ka dei la ujaj sembai lane ka dei ka rukum rap lane ka hakno kodur ka mami irap ba salong kumne ka jing wa lane ka jing so jong nu biskot jong uni rong ba ngi yo ban yakran menta ba ni rong ba ya thulam rong ba yangi
kumno kene kar kum rep jumpi kalong haduk ba akan sa so bhau biskot kum ni kadai lau jaj biskot ni kadai kelakar kum rep ni hakan ko dur pile khnang bangi ki pai ba nong rep kala bangi yo ban yabut lem ya kanuk sa ba bha jumpi nga su pendep ya ka ai ka bangala ya tu sisin mar men hakato banga wan ini paralok ban pelaj ya kene video bangana suki ne jing thian mar bangala pejmet banga wan don kam na ying jong ki para bangai ban pelong jing duai takadaw ngala met ngala poe yeng bat haka bangala khimen step la kala long la sngi bha bat kam dalong selang bha yanga ten mar katang su pendep ya ka ai ka banga ngaya thu har ko por te kam don da ka wai ka bapla ngila ban ong na ki kinja dawai lane ki kinja sbo ni sule hi kum bakia le ki wai ni suya ai da ka plang kum to malumala bat haka ju ka por ka banga kham sngo ai ke jing ya ro seu blai ke jingu seu blai marakan mau ya ka por ka jong u kain bar abel mo ha ka bu kain udai inong ri o unong rep bat u abel udai inong ri tena mar kata u kain u ai ya ki so ki baput seu blai bat u abel u ai aya ki jingri ki baning kong ki bakan kong seu blai te na kata kadaw bangi yo i ka bible baka ai ka ba ukain bar obel kalong ka jing yapher ka bahadu kata tinamar kata ngaru kum usakri ubarit jong blai ngalaju penpau mulu malai sene sepo la ka jong ka sinong ka balang ala ki don ki program haki por balong jing seng to ngasa ya kentu kan pam lane ngasa ja ai jing murlem ba la kumno ya uta ubang yo ning kong ni dai ban ai sau blai te dei na kata le se bo blai usngeu uyo i bangadon kata kejing kermen bat ngaingu yo blai ru haman lagi snem ke banga ngarep yo ne ubiskot pun siam la long ubala le rany hado kata kata nrei ka bang ya nujor khamtam ha ke snong ke jongi te ngala ban ong bale se dei uba pen le rany ne uba pen klem rany kata kejing rep nrei yo i ba udai hi uba ai jeng mentoy kham sibun bat udai ru ulong uba kham so ba ngala ban ong te kiwai kila banyak kait hakipor ki bali atador nrai ngate na do ba kipor ki ba dang rem kum to ngayo kait na do ki prapeo kandai peo dangan di sikilor kilong layo na do ka dor sis paru hanrei na mardei na to ka benta ka banga ken mau mensua ba ai kat banga kait ning kong ka banga ai se ublai kum ka yeng ka sem ngayahun kum ta te na mar kata banga sakwa ban kait hado bakal kelang kambun bahkan kamroy saka kam ka jong blai te saka wiru nga la ban pen ken mau kene kapor hai swa ka bangen sak khay yo biskot ha ka sen ka ni kong ken mau ban pen long jing duai dei la hang ta bat ya ka ai ka bang yo ban khay ni kong ni ai so blai bat ni ai ka jing hikai ki kun uno balik khay ha ka nu kono kapor ba swa bu un sim yo no biskot la haying ne sabar udai ban ai ngu ni kong yo blai bangen sak khay ngan sa wan ra hang ni ngan sa lum ngan sa lang ngan sa set ki berni ngan sa theo te bat sa kawai ro haba uneu paralok udon kata kejing keliba hato kata kejing sumar mo kalong kumno te na kaliang jonga ngalaban ong ba kata kejing sarai biskot ke jonga kam daya kodbor bat kiwai ki lapor ki ya don tang hakper ringate ngalek bela bat kawai ngalek bela misteri ngalek sinayeng ngalek bela kaliang sobdong ti don kapor ke bang lapor don kapor bang lampor bangan sumar biskot raitang kawai kelong ba ndang ami na bar angawan na jing tray haba unu biskot udon hang ne plau te kawai arteli kisla kum to hi kini ki bala yap ngakai kum to te kini ki bala yap kan te bat don kapor haswa bangan lek tray ngalik penpoi kawai pakawai ke jaka ngalak ban lek pai hang nodon kenyang hang nodon ayu kum to te ngalak ban sim no yaki ngalak ban penyap kum to kadon kawai kapor le hanu punai bala dep bat kemi bat khon man ka step ngilek penyap kenyang na marba uni kenyang ubalong kum uksin mo ngila ban uksin te uto ubam no yakini ki khmut biskot kum to ubam no kum yakini hadu baken niap no aken tersain no kini baken nompoi su sai te kata ngila job uto kenyang mata don su te namar kata haken kapor ngangakua sakawai ba lada donlat dolenti kum ka sorkar lene kibor bahalor bakin itu lem yo ne jing rep jongi namar ulong bala tador sak bapalat
kat kene ka bangila rep sitom na do ka bay sek na do ka bay tray bay kta ka bay khitsla ka bay ut plang na dong sedong telarangin yang nujor bat kata ka jengmi kami kot su se na marba haduk menin haduk menta kamut mula poi stang haduk san lenen reutin ka te kalau long ka jeng du nong ka bakrau tela dalong ka bala ang kepat iki bor bahalor baroken persang ban itu lemno ya uneu jeng rep ujongi kum ki nong rep ubade biskot te kadon ru sakawai ke jeng penjot dung wei jaj merat ngemla bantip ngampat siam haduk mentah tip udah merat ayu ubabam baik na uneu biskot ubam nang ne bat hading kata usak ksam ndal ksam deh ula yap no to biskot baro lalong ke bala puot te nakaliang jong ka sorkar haki pisari le ni akri kusor kum to la da don lat bakin ya tu lem don em ki kin jadawai ban yarap na ka benta kini ki jing tung jing tep jongi knang bangi kinong rep ngenom sep ai ngenom du ai ha kino ki por ki jing rep jongi te sakoi pat ke bak hadu akan ke por ngaku ban kentu ken pamlem ya ki para banget langilong ki Kristan ngilong ki bomlong Kristan ru hanrai le sai sibun mentagi le long ki bala long Kristan te habang thong itep habang iri ngidop habang ile kumno langilong ki baduk na ki barus pakro hanrai ka baningkong te ngide ban ken mau ban ai sau blai la ka long ka kumno ru kata sulong ke jeng kerpat ke jonga yo le sai sibun ki babeng ki baken tho ya ka ke jeng keren jonga hanrai wala kataru kalong si benta ke jeng yalap kum ka kubor haki para bangit baro ikun jong ka balang haki jaka keleng sodong ki bayo ibet ki bayo sngeu ya kan ka jing ya keren ka jongi te kublai sibun ngasu ong tangum tangam don bat ong takum waisyo tok kulai rang ba nang ta ki babun ki ko tip ha ngi kene ka perjong phi ka long kloj ba kum ne ti phile kum noi kini ki sla phi kek ne ki kham tam gi don ki sla ki bala kham yap ki bala kham jelop kum to ken kum no phile la dalong ka bala habangi sumare unu ujaj mar une kamot ulong jam hapi te kamot ngidai ban pencut bahaya kini kisla bangen nom I kini kislayap lane kini kisla ki balak kham kriau mo balak kham yau balak kham yau ngidai ban sim no bat ni pen ken mau ba une ubiskot udang don une uslar udang don te ya une ubompat kai kamot ngenom dai ban sim no I une Mario lese don jeng pentut don jeng muang hang ne ha hatrai jong une ufo kan kadangin sim no I une kumto mulele tangan sim na mara sa ga no te ladangan sim no I une kumto yo lese ki khna mo yo pun kedia no kumto kadon jeng tut kadon jeng muang ha une te kata kadau ba une ru un hap no te habangi sim kini kislang di ban sim ni ban pej bahai kini kislang ki balai kini kiba la iap tum kini bat kidon ru bala kham yap susu ngin sim no ikito ban kampun khut khnang bakan long pengat kan yo lier kan yo sngi bakin kham ya hekloi kan kham ya san kan kham ya sengaja plung ba ta kulai sibun rang ba ling bagan ka jingi thu jung phi kan salong gawe ka kubor nakam ta babon ginong rap ke hang to ka komen ngayo iba hato uday la ujay sembay ne kalong kumno ndai suku aban ya thu ba ngala balong ngamtip bu uni usumbay uya kaju ne uya per ndai une ngawan rakna sa jengai uni uwei ujay sembay kan ngawan rak lakam lak jengai une kenda ngalawan poy ngathong hang ne dang menin hau bunai Januari Februari tementa ula yakiu tenren ula yasok bah dengan iba une ukam ya per bat ki weki jai sembah namar une uba ayu kamu uyajan bah kini kimat he ujan bah nang ne hang ne te lada hang ne uso plus sekibayat nang ne sekibayat satai kamut hakata kadur ba kin sayat tuk lane kin sayat tengku langkum bah hang ne hang tai kin ya tuk lang kai dengan iba une ukam ya per bat ki weki jai sembah te ngamdai banga keren sarong ya kata mo handai ngai suya thu ya ka ke ba api komen hang to ba pi ong bato so ya thu ba te thu benia te tang kum tangam don su da kum gai ta khublai sibon te perlok kum tu kum ba phila ang not ke bangan yo ban ya keren bat uni unong rap hadin ke bangan yo ban i ke video chepi ke balong tang mulu malala ke ni ke ba ke balong kamlingkon
dai mentang peding la yok bani kan khambania bat khamshai ka ba phi phila ban but duksa leng bayu ne u rangba ha ka ba le thu yangi phang uni marep jung u tengi kremen perlok baling ba kan video kan salong ka jing mentoy na kam da jung phi ba phila ban but nuksa bat kublai sibun nam ta jung phi ki perlok ba pej ki video share ru si perlok jung phi khnang bakin ya tip lam ki bahayang sam ki marjan marpa na kilo ki jor jung phi ki badan hajan bar hajangai ru khnang bakin ya but lam ya kan ki nuksa kublai sibun